Te khublei paralok baroh ba ju kyrshan ïa ka YouTube, ïa ka Insta, kumjuh Facebook. Te kumba nga i hi ha comment mo, ki bun kiba la kylli ïa ine i Bah Ïew ba ju ïa act video bad nga, ba dei ruh i ba shlur ba don mynta. Te khyndiat ïa phi Bah Ïew, la katto ba khlem ïa poi treikam shuh bad nga, ki fan mo, ba u noh ki la kylli ïa phi. Te shaei phi jah mo baroh shi katto? Kaei kaba pynlong phi ban jah na kane ka acting mo ba phi dang sap? Oh, ïa kata te nga jah ïing mo. Kren eh sa. Kren eh. Long ïa kata te nga jah ïing. Ba nga bun kam. Nga por leh ïa ki video. Haduh ïa pir ong nga por mynta. Te kaei kaba phi khmih lynti nangne shakhmat pat namar ki paralok kiba peit ïa ki video mo jong ngi jong phi, ki sngewtynnat palat, ai lang shini mo. Ki sngewtynnat ha namar ba ki ong ka acting ka long natural. Ki bun ba comment, kumba phi ruh phi la i, phi la peit ha comment. Te kaei kaba phi dang don jingthmu ban don bynta phi ha ki video ne phi mut kumno na? Nang don, nang don jingthmu. Phi dang don bynta ne kumno na? Nang don. Te ka nangta da aïu, phi mynta phi dang leit skul? Dang leit. Mynta phi la leit skul haei, namar mynshuwa ruh nga ïakynduh ïa phi dei lyngba phi wan skul, ngan sa ïa ap dei ha Belfort. Te mynta pat pan jingbam to? Jingbam ni. Pan to sa. Te la leit peit jingbam ba heh jong ngi. Ha? Kan ada rumah le. Ai nga da jingbam. Shim da jingbam. Dei ba heh jong ngi dang leit pan, dei la thngan palat. Ai lang ïa nga u pum malai. Phi dang thngan ba phi la thngan palat em ba dei. Dei phi la thngan. Phi wan na ei mynta pat mynta? Nga wan na ïing jong ne ne. Phi la wan mass? La wan step. Hano sa tyllai kane? Sa ïing. Long na ïing mih biang sida wan sha. Haba ïa pras, ïa pras ïa i mei. Ïa leh sing te paralok. Te i mei pa long kumno ïing ïa khlaiñ em? Mei te khlaiñ dei. Te phi la ban rajan phi. Te mynta nga kwah ban shna video biang ba ki fan ki la kynja ïa phi. Oh, biang met. Mo. Ngi don bynta ban video. Ka short story ba khyndiat ba comedy. Te ngi pyrshang kaba lah. Pyrshang phi. Te mynta wan sa phi ba na. Te mynta pat nga don ba ine i Kaitor Ripnar mo. Ripnar mo phi dei. Te shu ïathuh ïa ngi ha kiei kiei ki film phi don, ha ki short ne, ha ki full ne? Tang ki short video. Short video. Kiei kiei kita ki video mo kiba kyrteng? Ïoh bha la to ka. Ba ïa bishni kam to ki delete. Ïoh ban, ïoh ban. Long ka jingmut jong phi long para ba ïa shooting hato. Para ba acting ne kiba shna ïa to ka video ne? Ba shna ka video. Tang ba sngew mynta ki don kiba ïa la acting ha ki short video ba ki sngew. Te ki tip ka kam jong ki mo, tangba kum ka jingong jong phi ka long ba ki delete noh ïa ka scene jong phi, ka mo. Ka jingmut long ba ki delete noh ïa ka scene jong ngi. Mynta la khot biang nga ba leit biang nga. Kumjuh biang tang ngam leit shuh re. Em. Tam lei lei kiba kwah ban leh mynta ai ki mat leh. Ki mynta ïa sdang noh bad nga ka. Ba, te mynta nga ong ban ïa sdang noh bad i. Tam bad pynkiew lang ba, iwei iwei. Kumba ka jingkyrshan jong phi. Te kyrteng jong nga u Teiborlang Dkhar. Teiborlang Dkhar. Phi dei shnong na? Dei shnong na Mulang, na Rymbai Shathiang. Rymbai. Te ka mut ka phi don ha kaba ïadei bad kane ka acting phi kham don kham biang ha ka. Sot te kumta hei kumba. Ei wan ha nga te ka biang hei te ha kiwei. Ka shong ha ki nongpeit ma. Te mynta ngi ïa don ne baroh lai ngut. Nang bam tu malai. Nang ïa bam tu malai. Te wei ka law ka ja namar ba kham daka hi ka lain bam. Ka bam na number one. Number one. Ka kam te jio. Te nga ai khublei paralok baroh mynta ngan dang ïaleh ban shna video namar jong kine arngut. Te sngewbha ai jingkyrshan lem ba phi ki nongpeit. Lada don ka jingbakla ong beit ha ka comment box. Nangta kawei ka long ba phin share, phin like, khamtam kawei ban Ban ni. Ban sub. Ban. Ong lang kut ko ban. Subscribe. Bye bye paralok. Bye bye paralok.